khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wat la u Pynshngaiñ Kurbah, 21 snem ka rta, u mih na ka ïing ka sem kaba duk, hynrei une u samla u la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla, namar u la long tang ma u marwei na ka jylla Meghalaya ba un rah ïa ka takma rnong ha ka jingïakop kieng lieng kaba la tip kum ka Men's Slalom K1 event ha ka jingïalehkai kaba 38 sien ka National Games 2025, kaba la long mynha ka 4 tarik mynta u bnai Rymphang kaba dang ïaid mynta ha jylla Uttarakhand. U Pynshngaiñ Kurbah u dei shnong trai na Lawbyrwa kaba hap ha Umsning, C&RD Block, Ri Bhoi District. U dei u khun khatduh na ki 10 ngut ki khun jong u Bah Hister Nongbsap bad ka Kong Sirit Kurbah. Ban tip kham bniah ïa ka jingïaid lynti jong u samla Pynshngaiñ Kurbah haba u la ïoh rah ïa ka takma rnong ha ka National Games kaba 38, u nonglum khubor u Nongsaiñ Hima na Shillong u la leit ïakynduh kyrpang ïa ka kmie bad u kpa ryngkat ka jingïadon lang kiba ha ïing ha sem ha shnong Lawbyrwa kaba ïaid na shnong Sumer. Haba u nonglum khubor u la poi sha ïing, la lap ba kane ka longïing ka long kaba duk, namar ki sah ha ka ïing ba lai kamra bad tap da ka tin. Haba ïoh ban ïakren bad ka kmie u kpa, ki la ïathuh ba ki dei tang ki nongrep ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Ki la pynpaw ka jingsngewkmen namar ki khlem poi pyrkhat ba u khun jong ki un rah burom ïa ka ïing ka sem bad ïa ka jylla ban ïoh rah ïa ka takma rnong ha ka jingïakop kieng lieng. Ki la ïathuh ba u Pynshngaiñ u don hapdeng ka jingshitom ka kjat naduh ba u mih na ïing bad mynta ruh u dang tah dawai beit haba u la dep ïa ka jingïakop kieng lieng. Ki la ïathuh ba u Pynshngaiñ u la sdang ban leit hikai kieng lieng naduh ba u dang don 14 snem ka rta ha ka wah hajan ka shnong Lawbyrwa kaba tuid na Umiam jong ka MeECL, ha ka jinghikai jong ki shi kurim, kata u Ian Vincent uba na Australia bad ka kurim ka Sheila Vincent. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi, ngi sngewkmen ba ngin ïoh ban ïakynduh bad phi ba i khun jong phi i ïoh ïa ka takma rnong ha ka National Game. Te ngi wan ban ïakynduh bad phi kmie ki kpa, te shuwa ban ïaid ka jingkren ka jong nga bad phi, i kong phin ithuh shuwa ïa ka kyrteng ka jong phi. Kyrteng jong nga dei Sirit Kurbah. Te ka shnong kaba nga shong nga sah ka dei ka shnong Lawbyrwa. To, phin ithuh sa i ma. Te kyrteng nga dei Hister Nongbsap, ka shnong ba nga sah, shnong Lawbyrwa. Phi dei kpa. Kpa. Te phi ïathuh lem ïa ngi kong phi, ngi kren shuwa i kpa ma. Bah phi ïathuh lem ïa ngi kumno phi sngew haba i khun jong phi i ïoh ïa kane ka takma rnong kane ka National Game. Phi sngew kumno? Ngi kum ka ïing ka sem kum ki kmie ki kpa. Te ngi sngewtynnat ïa i khun ba u mar khun kwah ïa kane ngi lehkai ïa ka sport mo. Te nga kum kpa ruh nga sngewtynnat, nga i ba u khun haduh football, no ngi lehkai long smat te khun. Long football ruh u la wan hi shakhmat hi football ruh. Kumta ruh u leh ïa kane ka sport kane ka kieng lieng ba ong. Te ngi i u kitu ki nongïalam siew, ba ong sien ki kong Jalai ong ba u khun jong phi u biang ha ka bor met ba ka bor. Te u ong ki ong ba une ai lad ba un leh ïa kane ka sport. Te na ka liang ngi ki kmie ki kpa ngi ong ba te shong ha khun ngi kmie ki kpa ngi kwah hi ïa ka sport. Nang ban ne ki sah hangne ka mut ki khynnah samla khamtam ki khynnah mo. Ki se ki poi shano shano ki jinglehkai para samla para khynnah. Hynrei ngi kmie ki kpa ngi ki khun ngi kwah ba kin wan shakhmat ka sport khnang kin wanrah ïa ka nam ïa ka jait ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Te kong phi ïathuh lem ïa ngi, ine i khun jong phi i batai lem i kyrteng kumno bad i dap kumno snem. I khun jong nga i Pynshngaiñ naduh dang 14 snem ka rta i la leit ban kieng lieng ha ka haduh 2016. Te nga kum ka kmie nga don ka jingtieng ba nga don ka jingsyier namar i khun uba dang rit ka snem u leit ban kieng ïa ka lieng halor jong ka duriaw. Ka um ruh ki shu pyllait ka dei kaba heh. Nga kum ka kmie nyngkong nga tieng bad nga i ma bad nga i jyrkhei haduh katta katta. Nga ong ni ko khun, kam long kaba ka por ïa phi ba phi dang rit ka snem ba phin kieng ïa kane ka lieng mo. I ong em phi mei ngam sngew lei lei. Te nga ong haba phim sngew lei lei kumta. Te i ong ïa nga sa wan peit mo mei, nga ruh ha kane ka sngi nga don bynta, nga ong nga to. Nga da leit peit ngam nud peit. Ïa la jong nga shu pyndem ha jingduwai ïa U Blei, nga ong ko Blei, lada me me ai shisha kata ka sap ka talent ïa u khun jong nga ha kane ka sngi to ri bad to sumar. Nga kum ka kmie ngam nud ban peit. Te nga ong ba i dang rit te mo ka snem i dei don hapdeng jingtlot bor. Hynrei ynda la dei kata ka por pat la jan miet pat ki ong ei mei, phin leit noh? Nga ong ngan leit noh. Te ki ong phim peit sa ka prize jong nga. Nga ong phi jop phi se namar ki lehkai bad ki briew kiba la heh la heh snem. Hangtai ha Wah Umtrew, Wah Umtham. Ha shnong. Te ki briew kiba la heh la heh ki dei ki phareng kita ki lehkai lang. Te nga ong nga pat nga ong ni ngam ngeit ba phin jop phi ni kine ki phareng lei kiba i khlaiñ bad kiba i don bor bha te ban lehkai. Te i ong em nga jop nga. Te naduh katu ka por kan nga skhem kan ta ka jingngeit ïa la jong ruh nga ong pleng Blei u ai sha ka sap ka talent ïa une u khun jong nga ban ïakieng ïa ka lieng halor ka duriaw. Te naduh ka por kata ka por la nang ïaid nang ïaid shakhmat. Te ki la ïaleit shim bynta shabar shano shano ruh u wanrah ïa ta ka jingjop. U wan shakhmat te. Te hangta hangta ruh nga kum ka kmie nga la nang kham skhem bad ïa u khun ruh nga ong ko khun, to pyndonkam hok mo ïa kane ka sap ka talent kaba U Blei u ai ïa phi. Te ïaid shakhmat. Pyndonkam da ka jingsngewrit. Te phin sa ïoh kheit kane uta u soh ba phi thrang. I dei khun ba katno? I dei ba rit duh, khatduh. Katno ngut phi don khun? Ki khun nga don 10 ngut, san ki kynthei, san ki shynrang. Te na pdeng jong ki te ki khun te la bun mo, don ki wanrah ïa ka nam ba bha, don ki wanrah ïa ka nam ba kmie kpa ki pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa. Te une Bah Duh pat u wanrah ïa ta ka nam kaba bha tam, kaba pynkmen ïa ngi ki kmie ki kpa. Ka pyndap da jingkmen hi ïa baroh ki kur, i mei Duh, mei Nah, mei San mo. Te ngan ong kumne ïa ki aunty bad ïa u sir. Nong wanrah nyngkong nyngkong ïa kane ka lieng hangne ha shnong jong ngi kein. Nga kum ka kmie ngam shym la ithuh kein ïa ki, hynrei khun jong nga pat u la ithuh. U la ïaleit shim bynta, nga ong nga khun peit shabar ki dei kine ki nongïalam ki dei ki kmie ki kpa jong phi, ki don ryngkat bad phi kat shaba phi leit. Burom ïa kine mo. Nga ainguh ruh ïa U Blei ba U Blei u pynpoi ïa kine ki arngut, une u Sir Wansen bad i Sheila. Ki dei naei kine ki ba hikai? I na Australia i ong. Te nga lei ngam nang phareng namar ngam leit skul mo. Te nga shu kren bad Khasi bad i nang pynshai bad i don i Kong Lari nangne. Pynshai da phareng kane to ong ni kmie bym nang bym star i nang ban ai ka burom mo. Nga ong nga dei lang ba kito kein khun jong nga ruh poi shane. Poi sha kane ka thong. Te haduh hapoh ka state hi baroh kawei ka la bun sien bun sien ki la ïa ai mynsiem, ki la ïa ai bor mo ïa u khun jong nga ba i ong ba u nang ïaid shakhmat shaphrang ba un long ta u ban ïoh kane ta ka thong kaba kham shajrong. Mynno u ïalehkai, mynno phi tip ba u jop ïa kane ka takma rnong? Mynno u ïalehkai bad Mynnin. Mynnin. Mynnin ka sngi ïalehkai ïa kane. Pyntip hi ma i ne pyntip mano ïa phi ba jop ïa kane ka? Pyntip hi ma i, nga ong nga phone nga, nga ong ko khun nga la kwah ïohsngew ïa ta ka sur ka jong phi kein phi long kumno. I ong ei mei nga long balai i ong. I ong nga long balai. Mano ba long ba nyngkong? Ba long ba nyngkong te i khlem ïathuh kyrteng te ïa nga. Shu ong ei mei nga long balai te. Nga te la tang shu ong kumta te nga la shu kmen, nga la shu dap da jingkmen ha lade. Ngam. Mynno i mih na ïing, por ba mih na ïing mynno i mih? 23 tarik. 23 tarik. Te phi ong ba Nga ong wat la i don hapdeng ka jingshitom jong ka kjat ruh i khun jong nga i la leh shitom hi. Namar i ong ka pang mo. Mynno i shitom, i naduh ba i mih na ïing i shitom kjat? I ong kumta kein nga pat ngam pat tip, ngam tip te i khlem ïathuh te ba nga shitom. Ba pang ta kjat ngam ïohi re ba ka mong khyndiat. Na la poi shathie ki pyni ba pynsop dawai, nga ong nga balei phi tyngkhuh shatu ne, i ong em, la don nupa duh na ïing. Mynshuwa ba i leit sha National Game i la practice man ka por ne? I la leit practice, i leit tang ba im ïoh bha ban practice ta kein ba nga ong ngi long kiba shu ïarep te mo. Por shoh kba ruh ngi la phah shoh kba, por lum kba ruh phah lum kba, im ïoh hok te. I shu ïoh kai mynta teng teng bapli da bun kam ha ïing te ngi la ong khie leit, i la leit. Ngi don hapdeng, ngi bun khun bad ngi don hapdeng, ngi shu ïatrei shu ïaktah kam la jong te mo. Shu ïarep shu ïariang te. Na ka liang ka sorkar ruh nga kwah kein ba kan leh ei ei na bynta jong ine i khun jong nga. Ba phone na liang sorkar ne na ka liang ka sport department, la phone ïa phi? Mynta ki phone kein. Ki phone ïa nga ki kylli shaphang jong u. Te nga ïathuh kein nga ong ngi dong briew kiba shu ïa bylla shu ïa rep te mo ngim lah te ban ïarap ïa u khun. Te nga ong da ka long kaba lah te ka mat ïarap na ka sorkar mo na ka bynta ka jong i. Ni kan biang i pa mo, i pa. Te phi man ka sngi ba phi leh aïu man ka sngi? Nga rong strike kam la jong, nga rep. Ngi phi hangne phyllaw phi buh kine ki masi, ki kine ki. Oh, nga buh ki masi, ki ngari, ki blang, ki masi, ki sniang. Kine ki blang masi kan tylli phi ri? I don i phra tylli, i tylli to. Mut i khun jong phi ruh cha ïarap ïa phi ban tei masi? Hai, hai, haba don ka kam ha ïing, haba don tu ïarap hi, ban sumar da ki jingri, da ka jingthung jingtep to. I long kumno ine i khynnah, i long ba tip sngi, i long kumno ha shnong ha thaw? Kum mynta, ha kane ka por ba la dep te, haduh mynta ngi long uba tip sngi, ba kohnguh. Ba haba ngi kren ha ïing ha sem, kum ki hynmen ki para, kum ki kmie ki kpa ruh. Namar ba i kmie mynne i ong ba i don jingtieng haba leh, ngi leh kieng lieng ha ka, ha wah mo, ha ka um. Phi kum kpa ba ki don em ka jingsngew tieng sngew syier ne ki don em ka jingsngew kohnguh ne kumno nyngkong em? Nga kum kpa te ngam don na kata ka jingtieng. Te haba ma u kwah te nga ruh nga leit lang hi nga leit peit ba u lehkai ma u nong. Ngam don ka don ka jingsngew, ka don tang ba sngewkmen ba un wan shakhmat, nga la jop, la jop. Teng teng ba ngi peit ngi shu peit ba ngi itynnad ruh ju ma kiwei ruh ki don lang mo to jaka ba lehkai. Mut ngam don kan kano ruh, nga don tang ka jingsngewtynnad, ba jingpyrkhat ba nang u nang un wan shakhmat kan. Te kine ki phareng ki la wan la slem hangne ha shnong? La slem teng snem mo kan ma ki wan snem ïoh. Te ki long ine i khun jong phi nalor ka kieng lieng mynshuwa ban wan, shuwa ban kieng lieng i leh aïu mynshuwa, i lehkai aïu, kum kiei ki lehkai? Oh, mynshuwa por um pat leit sha kane ka sport ban kieng lieng da u football. Football. Football tu smat ha kane. I shong klas aïu mynta i leit pule? Shong klas 4. Klas 10. Oh, klas 10, oh, klas 10. Hai. Hangne skul jong ka MSL. Te mynta pat leh kumno phi dang bteng namar la jop kumne? Nga kum kpa, kmie leh pyrkhat kan kane ruh haba u leit kieng lieng shata shabar, u la shu ïeh noh shiteng. Te nga ong kumno ki nonghikai me ki leh kumno, ki plan em pyllait. Te khublei ki nonghikai ki pyllait. Haba dei ka sport ne ki pyllait. Te mynta snem ngi pyrkhat biang ong u da la wan shatai te u hap pyrshang ban leit skul biang. Ngim kwah ban pynpep kane u. Tang ba ma u te u lait nam lait kane ka kam u leit mynta pat ta ruh ngi hap ïa sngap thang ha ïing. Nalor kane ka kam kieng lieng ka dei beit tang mynta ka sien ba mih shabar ban leit jakob kieng lieng ne la bun sien ki jylla ki ban leit? Ne ka la bun, ka la bun sien. Im ju jop, i jop tang ne, sa jop. I jop, wan mynta kane snem ba dep tu wan ba ar, ba jop hi. Nyngkong hi pom Meghalaya ngi. La wanrah ïa ka burom. Te lano ngin wan phai shane sha ïing? Shane sha ïing, sngew ba ïa phone kin la shi sngi kin poi shane. La shi sngi. La ka liang nga te kwah ba nga kiwei ruh mo, ki khynnah samla ha shnong, ha shnong kiwei ruh kumjuh. Te ki dei ban ïaleh practice ïa kane ka jinglehkai. Khnang ba ki wanrah ïa kata ka burom, khamtam ban ïada ïa kano ka jingsniew ha ki leit shnong shnong mo. Ma kiwei ki kmie ki kpa ruh ki bha ban ïa phah ïa kane ka jinglehkai. Mar hangne lei ka long ka dang ka bai rung ka kam pat don. Ka long ka shu, dang shu rung, dang shu rung ei beit kumto, ki dang ïarap ma ki. Dang ïoh ka lad te ban leit rung, ban join hangne hadien ne se khap don ka bai lut. Ka ktah ïa ngi, shane khamtam ngi, shane kyndong ne. Te mut nga ruh kumjuh ïa ki. Khamtam ki khynnah shnong la jong ne. Ki kwah ban ïa wan shakhmat ban practice, khnang ba kumba lehkai une khnang kin ïa lehkai lang khnang kin ïoh ki burom ïa kiwei kiwei ki khun ïa ka ri, ïa ka ri kawei. Ki bun kiba na ne shnong kiba la ïeh kum kane ka jinglehkai? Ki la ïa don hi katu kane ngut kiba la ïa ïeh. Dang don kiba dang bteng kumba bteng khun? Ki don, ki dang don sa ïa bteng. Sha ki samla sha ka jaitbynriew te nga pynshlur kane ïa ki khun samla ruh ba nangne na shnong jong ngi ki dang don kiba ïaid mynta. Te khnang ba kin, ma ki ruh kin poi shakhmat, kin leit, kin trei shitom kein. Kin trei shitom, kin leit practice man ka por namar shane lei ka jingpractice, Kine i Sir Wansen bad i Kong Shila kim pat shim mo kata ka pisa ka bai rung ka bai practice. Te ki dang shu ïa ai free beit kumto. Lyngba jong kito ka mynta kane ka shnong jong ngi ruh ka ïoh ïa ka nam, ka ïoh ïa ka burom. Namar lyngba ka jingïaid khun jong nga shakhmat. Te nga kwah ba kiwei ruh kin bud lang kein, kin leit lang kein, kin leit ban ïakieng ïa kata ka lieng. Ta namar ba i khun jong phi la ïoh medal ha ka National Game. Phi dang pynshlur ne em ba in ïoh ban ïashim bynta biang ïoh dei Olympic ne la ban dei international sha kiwei ki ri. Ngi dang ai shlur. Ngi kwah kein ba u khun jong ngi un poi ruh shata ba un ïoh shuh shuh ita u madar ba kham shajrong tam. Ita u soh uba kham thiang shuh shuh nangne shakhmat. Te khublei shibun ïa phi baroh arngut ïa ka por ka jong phi. Te ïa phi ruh khublei shibun ba phi la wan ban pynai jingkren ïa ngi hapoh ka social media. Khublei shibun ba ma.